Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhucha kinong kolose klanong ka baar ka dukhod Henryo hadu khatsan. Do ya im namar kata ha u Chris Jisu u kenran da ka mensim ka baphi la padiang yo. Do su thien patunang san ho da ka banang khlan ha ka jingen kumba lahika yapi bad ha ka jingsmongu ka babura. Hey, sumar ban omdan bersyukur ya pi da kanu ke jingstat pon ka bebud ya ki rukom ya thu pateng ki briu ka basyong nong rem ha ki bor kamar yang om ha ukris balong briu ka syong ne ka jinglong Blei bepura padai ma u ubala pendap sman ya pi da kani ka jinglong Blei bepura ma u ubalong ukli ki bor sanshar bad ki bor kamar yang baro ha uru la otcher yipi om da ka jing otcher bale da ka kti Henry da ka jing otcher ukris ka baweng no ya ka met do na dong shadong ha ka baptisma la teplang yapi bad ukris bad la penmi padru ringkat bad u na marba phi lange ha ka bor ublei uba la penmi pad ya u na ki bayam philayap ha ka pom pat om pat ot share ya ka do jompi Henry ublei ula a yapi ka jing im bathamai ringkat bad ukris ula map ya ki pok jongi baro ula pendam no ya ka an ka bayeng persha yangi bad ya ki jingdawa jongka baro da ka bakin then ya ka ban sa ya ka da ki preng halor ka dingpna hagane ka rukom ublei ula bread no ya ki bor senshar bad ki bor maryang ulat hatrong yaki ha ka bapau bada ka ring brau yaki ula yo ka burom jingjob ha ukris ka ktien jong utrai kasam shispa sapusan ka khod iwei hadu ar bat pra hadu kharwei ngan ruai ya ro ya me ko Blei bat ko sim junga ngan ker khu ya ka gerteng jome junom la junom man la ka si ngan ker khu ya me ngan ya ro ya ka gerteng jome junom la junom utrai ulong ubasbun bat uba isen ei ubasuki ban bidar uba kerhai ka jingi utrai ulong ubabha ya baro u isen e ya ki jinthau jo u baro ki jinthau jo me kin ai ngu ya me ko try bat ki ryunge jo me baro kin ker khu ya me kin yesu ya kaburam ka hima jo me kin pen bana ya kabor jo me ka gospel kat kum u Lucas kalanong ka ba Henryu ka dukhot khat ar hadu khat kendai Tiu Jisu ula let kiu sha ulum bandwai bad ula penlet baro shimit ha ka badwai ha ublei anda lami kasngi ula khot yela kisanran bad ula jir khat armod na pdeng jongki bad ula ai kerteng apostol yeki u Simon ya ubala ai kerteng Petrus bad uparajo u Andreas u Jacob bad u Johannes u Philip bad u Bartholomeus u Matthew bad u Thomas u Jacob khun u Alpheus bad u Simon ya u bala sin Bashirhem u Judas khun u Jacob bad u Judas Iscariot u nongshet kala anda ula wan hia na lum ringkat bad ki apostol u Jisu ula yeng ha ga jaga madan lem bad bun ki senran jong u ladan hangta u bad ba belin na baro ka Judea bad Jerusalem bad nadu ki nong ba khab duriao Tyrus bad Sidon kilaya wan ban sngam ya u ban ba un pen kon ya ki jingpang jongki kito ki bashitom na ki mensim bam khun ki la kon baro ki pat ba ki la pershang ta ya u namar ka bor kalami na u bad kala pen kon ye ki baro phar ka gospel jong utrai